Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Ki nongshong shnong ka dong Block D jong ka pdeng shnong Madanrting, ïa kaba la tip ruh kum ka Lum Kharkongor, ha ka 15 tarik mynta u Nailar ki la ïa mih paidbah ban maramot ïa ka surok kaba don ha kane ka dong. Ha kane ka sngi ki paidbah kynthup ïa ki longkmie ki longkpa, kumjuh ki samla, ki la pynbha ïa kane ka surok kaba ki la pynsngew ba ka la pynsohsat palat ïa ka leit ka wan jong ki ha kane ka jaka kaba don tang kumba 2 kilometer. Ïa kane ka jingmaramot la lam khmat da u Rangbah Dong, Bah Larem Kharkongor, uba la pynpaw ba kane ka jingmih paidbah ban shna ïa kane ka surok ka long hadien ba ki paidbah hi ki la sngew shitom palat ha ka leit ka wan jong ki. Ngi la ïa shim kum mynta ka sngi, ka sngi laitluid. Te ban ïa pynkhuid, ban ïa repair kane ka bor ba la ruh bad ka jingïarap na i Bah Lam Malanyang. Te kumta hi ngi la naduh dang step hi ngi la ïa trei, ngi la ïa kum ka sngi burom ngi la ïa shet, ngi la ïa tiew baroh da ka ja bad ka sha. Ban kum ka sngi ka dak jingkmen, kum ka sngi laitluid. La katta phew snem katba la ngi ïa leh shitom hi ban suk ki nongleit nongwan ki nongshong shnong jong kane ka dong. Hynrei i bor ba rit ngim lah ban pynbiang na dong sha dong. Te man la ka por kumta hi ïa don ka jingïanoh synñiang na ka liang ki nongshong shnong baroh. Na ka liang ka komiti jong ka pdeng shnong Block D. Hynrei ngi buh kata kawei ha ka komiti jong ngi ka long kumne. Man ba wan ïalap election, ki kham tip ma ki, ban ïa ngi ki ong ba ka jingduh ka lynti, ka nala, ka footpath, kumne kumtai. Te ngi la shu ïa ap khmih lynti ka jingstad jong ki kein. Te ka dei kata haduh mynta mynne ruh kumta ki nang ïa ïaid ka por, nang pyllun ka por, ka dang sah hi kumne.